khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien khyndai sngi ka jingïakhih da kaba shong shah thngan u Bah H B Nonglang ha madan Malki, na ka liang ki nongïalam ka foundation ki la kyrpad ryngkat ka jingjaw ummat ïa u ba u dei ban leit noh sha hospital namar ka koit ka khiah jong u kam i long shuh. Hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam, na ka liang u Bah Nonglang u la mynjur ban leit sha hospital ha ryngkat ka jingpynsngew ba ka jingïakhih kan nang ïai bteng bad ba kim pat pyndem ha ka sorkar. Foundation hi khyndai sngi ka jingshah jingit ka jong u chairman u jong ngi kam dei shuh kaba kai. Ngi don ka jingkitkhlieh ban peit ïa la u paralok u nongïalam u jong ngi. Ïoh lehse ka don kata ka jingktah kaban neh shirta baroh shi jingim ka jong u. Ka jingsngew kaba khia. Ym ba dei ba ngi ong ba ngi la ïam rem hangne. Ym dei ba ong ba ngi la pyndem hangne. Hynrei da ka jingkitkhlieh kum ka governing body jong ka Green Tech Foundation, nga ïeng ban kyrpad ïa u chairman u jong ngi, sngewbha leit noh sha hospital. Kam long shuh ïa phi pynshong hangne. Ka la ktah ïa phi kane. Ïa sngewbha ban ïa leit khmih jingsngewbha ïa ka sorkar kaba leh beiñ ïa phi kane, kaba la pynshah ïa phi ban shitom khyndai sngi. Sa peit, sa peit u Secretary General bad u Advisor ki don hangne. Da lei lei ruh ngin ym shah ïa ki ba kin ong ba kitei ki la pyndem. Ka jingïakhih ka jong ngi ka nang bteng bad ka nang jur shuh shuh. Ngi kyrpad ïa phi, ïa leit noh sha hospital. Ïa. Ngin nang pynbiang, pynbeit bad pyndep na ka liang ka jong ngi. Ïa u khyllai jong phi, ïa ki thied ki jong phi. Bad da dei mano mano ba bah khlieh ïa kane ka jingshah shitom ka jong phi mynta, ka dei kane ka sorkar kaba ïalam ïa ka jylla Meghalaya. Dei ne ym dei na ki paidbah? Mano ban bah khlieh lada jia ei u chairman jong ngi? Ka sur paidbah phi la sngew. Ïa, ban. Ïa. Da ka jingïeit, da ka jingïeit, movement, da ka jingïeit, paralok. Sngewbha ban ïohi ïa ki para nongïalam ba phi jaw ma. ïa ki lok kmie, ki long kpa, ki nongïalam babar babar. Nga la pyrkhat ba lehse ka jingïap kam dei ka jubab na bynta kine. Ngi dei ban ïoh ïa ka jingjop. Tang kawei nga shu kwah ban kyrpad ba lada u paidbah phin leit buh ïa nga hapoh Civil Hospital ngan leit. Lada leit marwei ngan ym treh. Ka jingïaleh kan kut. Bad nga kwah ba katba nga dang shong hapoh Civil lane hangno hangno ka jaka sumar, sngewbha ban wan phai biang hangne ka jaka bad pyndap ïa ka madan Malki ban kynnoh ïa ka Secretariat. Ngin ym pyndonkam ha kine ki. Ngin ym, da lei lei ruh ngin ym pyndem. Nga kyrpad ïa ki paidbah ban leit buh ïa nga ha Civil Hospital. Bad ym pynthut mano mano ruh nangne sha Civil, ngin leit da kaba sok. Bad wan phai ma phi u paidbah hangne, pyndap ïa ka madan Malki. Ki nongïalam, ki seng balang, ki longkmie ki longkpa, ka por ka la dei ba pynkhih. Em, ma biang shuwa katne. Ngan leit na bynta jong phi, paidbah bad ki nongïalam, leit buh ïa nga sha Civil Hospital.